Khublei ïa phi ki paralok kiba ïa shata ha kane ka step jinghikai niam synnyngkong ba lai jong u bnai ba phra. Ta ka jingkmen kaba khraw nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jinghikai niam jong ngi. Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, kyrkhu kyrdoh ïa ka kam babha jong ngi. To ngin khot ïa U Blei ba long nonghikai jong ngi, un hikai ngi kaei kaba u kwah ban hikai ha kane ka step da kaba duwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Blei Trai Kynrad, ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka synnyngkong jong ka taïew. Ngi kmen ban ïohi ka synnyngkong jong ka taïew. La kyrkhu ïa ngi la lai te, la ar taïew, mynta kane ka taïew ba lai jong ka synnyngkong u bnai ba phra u snem 2024. Ba ngi tyrwa ha me kane ka sngi baroh shi sngi baroh shi taïew, da ka jingkam babha ba nga leh, ngi sdang na kane ka jinghikai niam jong ngi. Te kyrkhu ïa ngi ba ai jinghikai niam, kyrkhu ïa baroh kito ba shim bynta ka jinghikai niam, ai ki jingdonkam, ki jingdonkam met bad mynsiem. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te nga pynbud da ka jingpule na ka Gospel jong u Mathaios, lynnong 14, 13 ter ter. Ynda U Jisu u la ïohsngew ïa kata ka khubor, u la mih nangta da ka lieng bad u la leit marwei briew sha ka jaka ba kynjah. Ki paidbah ki la ïohsngew shaphang kata, ki la mih na la ki shnong bad ki la bud ïa u da ki kjat. Jisu u la hiar na ka lieng, bad haba u la ïohi ïa u paidbah babun, ka dohnud jong u ka la dap da ka jingsngew isynei ïa ki, bad u la pynkoit ïa kiba pang jong ki. Ynda la kham noh ka sngi, ki synran ki la wan sha U Jisu bad ki la ong, mynta ka por ka la palat, sha ka jaka ruh kaba kynjah, to phah noh ïa ki paidbah ba kin leit ïeh, kin mat wat, mat leit thied jingbam ïa lade na ki shnong. Kim donkam ban leit, la jubab U Jisu. Ma phi keiñ, phi dei ban ai jingbam ïa ki. Ki la phai ktien, hangne don tang san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Wanrah ïa ki shane, u la ong ha ki. U la phah ïa ki briew ban shong ha u phlang. Nangta u la shim ïa ki san tylli ki kpu bad ki ar tylli ki dohkha. U la khmied sha bneng bad u la ainguh ïa U Blei. U kdiah ïa ki kpu bad u ai ha ki synran ban sam ha ki paidbah. Baroh ki la ïa bam ha ban da kdang. Bad ki synran ki la lum 12 shang ki lyngkhot lyngkhai kiba tam. Ki rangbah kiba la ïa shong bam ki la long kumba 5000 khlem da kheiñ ïa ki kynthei ki khynnah. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Paralok ba ïeit, nga kwah ban ai jinghikai mynta ka step na kane ka jingpule kaba nga la pule ha phi. Ba sngewtynnat kaba don jingmut haduh katta katta. Ki synran, ki 12 ngut ki apostol, ki la don lang bad paidbah kumba ïohsngew 5000. Jisu u la hikai niam ïa ki. Bad ka por ka la sdang ban miet. Ki synran ki la mut ban leh bha ïa ki da kaba wad bam, da kaba mut ban ai jingbam ïa kita ki briew. Ki la mut ban ai jingbam ïa kita ki briew. Hynrei shuwa ba kin mut, shuwa ba kin ai, ki la buh da kawei ka jingeh. Nga tharai ki la kren para ma ki. He, katno paidbah ne in ïoh bam. Te ei pyrshang ban kylli. Ynda ki la dep kylli, ki la leit sha U Jisu, ong, phah noh ïa kine ki synran, phah noh ïa kine ki briew sha ki shnong ba marjan, kin leit bat ka bam ka dih. Namar ka por ka la miet kumta ter ter. Ka jinghikai dei kane. Bunsien haba ngi kwah ban leh ïa kano kano ka kam, ngi da buh da ki jingeh ha khmat duh ka jingim jong ngi. Phi ki synran mynta, na Gospel ba nga la pule ha phi, ki don eh ka jingmut babha, kin ai bam ïa kine ki briew. Haba ka bam kam don lypa hangto. Ki la buh ka jingeh, are katno paidbah da ngin ai keiñ. Jaka ruh ka jaka ba kynjah. Ka por ka la miet, ka jngai ka shnong ka thaw, kumno ym ïoh jingbam. Ki la leit kylli sha U Jisu. Ym dei kylli, ki la ong U Jisu, phah ïa kine ki briew, ki leit phai sha ïing la jong, sha ki shnong ki shnong, ba kin ïoh bam. Jaka thied bam kam dei jaka thied bam, jaka kynjah, ym don dukan, ym don natai. Ka por ruh ka la miet. La pynshai ki da ki hajar tyngka, ym don hi ban rah da ki hajar tyngka, sha kum kane ka jaka, jingthoh ka pule kiwei pat jingthoh, 200 denar kan ym dap. Bam, lada ki don ki hajar, katto ne hajar, tharai ym dap ban ai bam ïa ki briew. Te ki la buh ïa ki jingeh ha khmat duh. Ki don ka mon babha ban leh bha ïa kito ki briew. Ki don ka mon ban leh bha ka kam, tang ki buh shuwa da ka jingeh. Jaka ka la, ba jaka ba kynjah. Nangta pat da ïoh pisa pat thied bam ïa ki. Nangta ka por ka la miet. Nangta don dukan ban ai bam ïa ki. Te phah ïa ki. Te ong Jisu, te Jisu um shym la mynjur bad ki. U mut ban ong Jisu, wat buh da ki jingeh ha khmat jong phi, lada phi kwah ban leh kano kano ka kam babha. Te u ong em. Phi kaei phin ai bam, phi ka dei threat. Are, mynta ngi kylli para ma ngi tharai kumta. Ym don jingbam kumno, ngi la ong ïa phi, phah ïa ki kumno kumta. Te ki la sngewthuh kaei kaba u Jisu mut. Phi, balei kine ki synran ki la buh ïa ki jingeh shuwa ban leh kam babha? Balei ki la buh ïa kito ki jingeh? Namar ba kim don ka thong. Ka thong kane, to ngin bat bam namar kine ki briew. Kim don ka thong nyngkong. Shu mut kyllum. Ngin ai bam ïa ki. Ngi wad. Te ka shu kut tang hangta, ma ki jingeh kawei hadien kawei ka wan. Te kim don ka thong. Kaba ar, kim da pyrkhat bha. Shuwa ban ai bam, kim da pyrkhat bha. Na en ïoh, kim da kren para ma ki, te ki leh jong Jisu. Kaba lai. Kaba lai. Kim pyrshang, kim shym la pyrshang ban wad lad, ban wad bam. Tang ban kylli na ki briew ruh. Ha Gospel jong u Ïoannis, lynnong ba 6, 8 ka ong. Katba ynda u Jisu la phah ïa ki, u ong wat buh jingeh ha khmat jong phi, leit pyrshang, leit wad lad. Ki leit wad lad, ki 12 ngut ki apostol, ki la lap uwei u khynnah. Ha Gospel jong u Ïoannis lynnong ba 6, 8, u Andreas uwei na ki 12 ngut apostol u wanrah u Jisu, hangne don uwei u khynnah ba don san tylli ki kpu, ar tylli ki dohkha. Ba Jisu u ong wanrah ïa ki. Phi, ki synran ki la buh da ki jingeh, kim poi, ki khlem da wad, khlem da kylli, khlem da pyrshang, khlem da rai kut, ngin rai kut, to ngi pyrshang, ngi 12 ngut, ngin rai kut, ban wad lad, kan lah, kan ïai, ka buit ka bor jong ngi, ban ai bam ïa ki briew. Kim pat pyrshang. Kim wad lad, kim pat wad buit, kim don ka thong, kim rai kut ruh, ngin rai kut. Isynei ki briew, khlem pep, are kat ki briew, lehse don na pdeng jong ki ba la khñium sha ki. Hei, synran, hei, Apostol Petrus, hei, ngim don bam ngi thngan, lehse. Ta ka daw ki leh sha u Jisu ban ong, Jisu ngi kwah ban leh ka mon babha, ban wad bam ïa ki briew, hynrei ngi kito ki daw ki la ai. Paralok, ha ka jingim jong ngi phi tip, ki dei kine, teng teng. Ngi mut eh ban leh ka kam babha. Tangba ngi buh lypa da ki jingeh ha khmat. Oh, ngam ïoh lad. Oh, ngam don kane. Oh, ngam don katai. Don, da phi pyrshang ban wad. Wad. Kylli pyrthew. Pan jingmut. Don ka thong. Rai. Kato ka jingeh kan sa jah. Te bunsien ha ka jingim jong ngi ngi long kum kito ki synran. Kiba shu don jingmut babha ban leh bha. Ka shu kut tang ka jingmut babha. Tang ka jingmut babha. Kim don ka thong, kim rai, kim pyrshang, kim kylli, kim pyrthew. Bad balei kumta, ngin ong na ai sha kato kane, ka i daw. Nyngkong. Kim long ki briew ba ngeit ïa lade. Ka jingngeit ha lade donkam. Nga lah, balei em, ngan pyrshang. Te bun ki briew, ki buh jingeh ha ka jingim jong ki shuwa ban leh ïa kino kino ki kam, namar kim ngeit ïa lade. Are, nga lah ban leh, balei em, nga don ka jabieng. Ka jabieng jong ngi dei computer ba. Phi tip shuwa ba shna computer, computer ka don hangne lypa. U briew ba shna computer u la don lypa ka jingmut jong u. Kane dei computer. Ngi khlem pyrkhat nga don ka jabieng. Nangta nga don ka jingmut jingpyrkhat, nga lah pyrkhat, nga lah ban kumne kumtai. Ki khmat ba nga don. Ki shkor ba nga don, ki kti ba nga don, ki kjat ba nga don, ba koit ba khiah, balei ngam lah. Te ngi buh ka jingeh ngi klet ïa kane. Nyngkong, ka jingngeit ha lade. U Blei u la thaw ïa ngi sha pyrthei, u la ai ïa ngi ki sap ki phong. Ba ngin dup im ja, ba ngin dup lah pyndep kiei ba la ngi thmu ba U Blei u mang ïa ngi. Te teng teng ngi buh da ka jingeh, bun ki briew ki la dang pyndep, bun ki kam ba. Ka leh ba leh bun ki kam babha, tang ki buh ha khmat jong ki ïa ka jingeh, ki kut noh kumto, te kim trei shitom shuh, te kim poi sha ka thong. Kaba ar, ba kim ngeit ha U Blei. Ngim lah ban leh ki kam jong ngi, buh da ka jingeh, ngi klet ïa U Blei, ngi shu batai nga marwei. Don U Blei. Ka Salm 37. 37, 4, 5 ka ong, ha me ko Blei nga pynchet ïa ka jingshaniah jong nga. Me U Blei ka jingkyrmen jong nga. Ha me Blei nga ïoh jingïarap. Hato kito ki briew ba buh jingeh shuwa ban leh kino kino ki kam, ki kynmaw ïa U Blei? Ki kyrpad ïa U Blei? U Blei uba pyndap ïa ngi, U Blei uba ai ïa ngi, U Blei uba thaw ïa ngi. Phi, kane ka daw. Ïa lade ngim ngeit. Nangta ïa U Blei ngim ngeit. Ngim khot ïa u. Ki kane ki synran mynta. Ki la kut lad. Ki la mut ki don ka mon babha ban ïarap ïa ki briew. Kim lah, khadduh kharwai ki leh jop Jisu. Jisu. Hooid, kim ong te ïarap, ki ong phah noh ïa ki. Jisu ïarap ïa ki. La kumno kumno, ki la kylli Jisu, Jisu em, phi leit wad, leit pyrshang, phin sa ïoh. Bad ki ïoh, ki la ïoh san tylli ki kpu, ar tylli ki dohkha, da kita Jisu, da kam phylla. Te ka jingshaniah ha U Blei donkam bha. Ka jingngeit ha U Blei donkam bha. U Blei uba la sdang ka jingim jong ngi, un peit ruh. Tangba ngi donkam ka jingtrei ryngkat bad u. Ba bud. Balei ki briew ki buh jingeh, ba kim poi sha ka thong? Ka daw. Kim ngeit ïa ki para briew. Para briew ngim shaniah. Kat kito ki briew 5000 ngut. Ngi tip ka rukom briew jong ngi, haba ngi leit jingleit ngi rah jingbam. Hyndai hyntai, hyndai hyntai, pat don hotel, pat don restaurant, pat don dukan, ki briew ki rah kja. Ngi ïohsngew mynne. Tu khynnah rit, san tylli ki kpu, ar tylli ki dohkha, ka kmie babha jong u, lehse ka don ruh ka kmie, tang tu khynnah u pyni. Hangne nga don san tylli ki kpu, ki synran ki la kylli, don mano mano ba don jingbam hangne sngewbha, ngin pynlong baroh khoit sa. Bad ka jingthoh ka ong tang uwei u khynnah. Nga tharai lei ban don kiwei kiwei ba rah jingbam. Ban bam ha lynti, ban bam jar sngi. Te ngim shaniah ha ki briew. Ngim kylli na ki briew. Kumno ban leh kane phi, nga don kane ka thong. Sngewbha, ïarap lem sa ïa nga, ngim shaniah ha ki briew phi. Ka don ka jingshaniah ha ki para briew ka donkam bha. Ba ki briew ki long para briew ba kloi ban ïarap ïa ngi. Lada kim leh da ki kam, ki ai jingmut, leh kumne, leh kumtai. Kiar kane, kiar katai. Tharai kin ong, phi leit shata shata don kin ïarap ïa phi phi. Ki briew ki fail, ki briew ki duh noh ïa kaei ba ki mang ban leh, ki buh da jingeh, namar kim shaniah ha U Blei, kim shaniah ha lade, kim shaniah ha ki para briew. Ha ki para briew. Kaba bud. Kata pa ei ei. Kim pyrkhat ïa ki sap ki phong ba ai U Blei, nga la ong mynta. U Blei um ai ngi thylli, ym don ei ei, ki sap ki phong, ki talent ba ngi don. Pule shithi Paulus khuid sha ki nong Rom, lynnong ba 12, 3, 4, 6, U Blei bun ai bun jait ki sap ki phong. Nangta shithi ba nyngkong jong Paulus sha ki nong Korinth ruh, lynnong ba 12, ka kren shaphang ki sap ki phong. Nangta ngi pule Gospel jong Mathaios, lynnong 25, 14 ter ter, shaphang kito ki sap ki phong. Don ba ïoh san, don ba ïoh ar, ba iwei. Ki pyndonkam ïa ki, bad da kita ki la aïu, ki pyndonkam, bad ki la poi sha ka thong jingim, ïa kaba ki mut ban pyndep. Paralok ba ïeit, paralok ba ïeit, ha ka jingim jong ngi namar kata, ngi dei ban sngewthuh kane. Ba ki don ka jingmut babha ban leh, wat pynduh, wat kut da ka jingmut. Wat buh da ka jingeh. Kito ki lad ki lynti, ki synran ki la ïoh na U Jisu, ba hikai ïa ki, ngi ruh dei ban hikai ha ka jingim jong ngi, ba ngi lah ban pyndep ïa ki kam ba man la ka sngi jong ngi. Kam don ka jingroi jingpar, ka imlang sahlang na ha ïing ha sem jong ngi. Namar ki jingjia jia kumne. Ki buh shuwa da ki jingeh. Nga leh ne kam, oh kine, oh kitai. Nangta don sa ki briew ba ong, he, kim lah kato. Oh kato ka long kaba eh. Ki ong da ka phar ki discourage you. Ki theh pynjah ïa phi. Ngam lah keino. Ïa lade ngim roi, ki imlang sahlang kam roi, ki ïing ki sem kim roi. Namar ngi buh da ki jingeh ha khmat jong ngi. Ki klet ïa kata ka thong, nga la ong, dei ban don ka thong shai kdar. Nga ong dei ban don ka jingpyrshang, dei ban don ka jingwad lad, dei ban don ka jingkylli jingpyrthew na ki briew, dei ban shaniah leh nga lah, nga pyndonkam ki lad kabu kiba nga lah, ngan lah, ngan pyrshang, nga mut, nga rai. Ba ngan ïoh ïa kane kaba nga thmu, nga ta phai sha U Blei. Nangta pat de, kine ki surrounding jong ngi, ka sawdong jong ngi, don bun ki lad ïarap ïa ngi. Wat ka mariang jong ngi ka ïarap ïa ngi ban ïoh ïa ka thong ba ngi kwah. Tangba ngi klet ïa kita kiei kiei baroh. Te namar kata kam long. Ngim don jingroi namar kum kita ka mynsiem ïaleh. Nangta pat. Lehse ngim roi namar ngim don ka mynsiem, mynsiem shynrang. Mynsiem ba rai kut. Ym dei ban buh jingeh ha khmat. Ngan weng kine ki jingeh. Ki jingeh ki wan beit. Noh em. Ngan weng ïa ki. Bad ngi dei ngin sa jop ïa kaei kaba ngi thmu ban leh ha ka jingim jong ngi. Ngi ka rangbah. Nga hikai ki barit jong ngi. Phi mynta bun ki barit jong ngi sa kut ngam lah, ngam don. Balei ym lah, balei ym don, bun don, lah. Balei u ai, la ngam don ha pla, ki lad, ki lynti, ka don ki paralok, Blei ba ïarap, ka don ka mynsiem, ka don ka mynsiem ïarap ïa lade, ka thong, ka wad ïa ka, lah. Teng teng ki briew ki sa kut ha ka jingbymlah, ngam lah. Ki briew ba kumta ki dei ki briew khaw pud. Ngi khaw pud eh. Nga don kane ka thong ban leh. Hooid nga sa mad jingeh. Ngan ym jop ïa ka shisien jop. Tang ba nga don ka mynsiem ïaleh. Nga weng kata ka jingbuh ïa ka jingeh ha khmat jong nga. Ngan sa jop ha kawei ka sngi. Phi peit ka nuksa. Kito ba kiew lum Everest. Kynmaw Hillary, Tenzing. Ki briew ba la leit sha u bnai. Hato kin, oh, ngam lah, oh, jngai palat u bnai. Ki pyrshang. Ki kiew ki lum, ki kyllon, ki hap nalor lum. San poi ha kliar lum, hap sa poi. Don ba duh la jong ka jingim, ba don kiba la poi sha kliar. Balei, namar ki weng noh ïa ki jingbuh ki jingeh ha khmat duh. Ki weng, ki pynheh pynban ïa ka thong, ka dei ban poi shatai, ka dei ban ïoh ïa katai. Te nga sngew ban ong. Ha ki imlang sahlang jong ngi, ngi ba la rangbah, hap don kane. Hap hikai ïa ki barit jong ngi. Ngim dei ban don ka mynsiem khaw pud. Tang shu eh, oh, ïoh nga fail, ïoh kynben ki briew, ai ki mar kynben ki briew. Lada phi lah ki kynben ki briew, da phim lah kynben ki briew, don kane ka jingim jong phi ka thong. Ngim dei ban don ka mynsiem khaw pud, ba ngim dei ban don ka mynsiem tieng. Oh, tim nga lah ne em. Artatien ïa lade, artatien ïa U Blei, artatien ïa ki briew, artatien ki jingdon ki sap ba nga don, artatien kiei kiei ba don sawdong jong nga. Ngin ym poi thong. Ka jingbymroi ka jingim shimet jong ngi, ka jingbymroi ka imlang sahlang jong ngi, ne ka ri, ma ngi don ki buh lypa ki jingeh. Ka leh ïa kata ka thong. Ka dei ban buh ha ka thong, ka dei ban ïoh ïa kata ka jinghikai jong ngi. Te nga ong pat dei ban long kumno, ka dei ban buh ïa kaei. Ïa ka thong ba shai bha. Nangta, to kan hikai na kato gospel. Te ynda ki synran ki la kohnguh U Jisu, ki la ïoh san tylli kpu. Kito ki san tylli kpu ki la lah ban bsa 5000 ngut ki briew. Khlem da kheiñ kynthei khynnah, namar Jisu la kyrkhu ïa ki. Balei Jisu kyrkhu ïa ki? Nyngkong. Namar ka don ka jingtreilang hapdeng U Jisu bad ki synran. Jisu, khie leit wad, bad ym don, khie leit wad, pyrshang. Rai kut ban wad. Ki la wad, ka don ka jingtreilang bad no, bad ki paidbah ki la pyni, bad uwei u khynnah lei lei u ong hang, ai hangne ki kpu jong nga, ki jingtreilang. Paidbah, Jisu, ki synran, bad da kito ki san tylli Jisu la bsa 5000. Nangta, kaei dei ka jingtreilang? Jisu la ong ki synran sa na ki kpu. Paidbah ki kohnguh, ki shong u phlang. U phlang ba ai ka mariang, long kum shiliah, kum shuki. Ki briew ki shong da kaba suk ban bam ïa kito ki kpu. Ki la kdang. Ba ki la tam sa 12 shang ba lyngkhot lyngkhai. Te haba ngi don ka thong shakhmat, don beit ka jingtreilang. Kan don beit ki briew ba kyrshan ïa phi, peit. Ka jingtreilang ki synran bad Jisu, ka jingtreilang ki paidbah ba, haba ki synran ki leit wad ki ïathuh ïa ki ba ka don ne bym don. Ka jingtreilang utu u khynnah, ka kmie utu u khynnah. Tip ka don ne ym don ha kato ka jaka, ka la ba sbun. Jingtreilang utu u khynnah, khynnah ba sbun. U ong hangne, shim shim kine. Ba ki synran ong, ai kito san tylli, phin ïohi Jisu sa kam pynla, ai da ka jingkmen, ka jingtreilang. Te nga mut ban ong, ka jingkyrkhu kiwei pat. Mon, pynban ka mon babha, pyndep kano kano ka kam, don beit ki briew ban kyrkhu ïa phi, ban ïarap ïa phi, ba ngin poi sha ka thong. Te kane, ka jingdonkam ba ngin hikai na kato ka gospel. Ba ngim dei ban buh jingeh ha khmat jong ngi. Nangta pat kito 12 shang, nai kito 12 shang. Nai ki shang. Ba ki synran ki ong sha jaka ba kan jah, mano ban rah shang. Nga tharai, la don ba mareh sha jan ïing ki briew, sha rud nong, ba leit wad shang. Lehse kam dei kumba ngi mut ka shang jong ngi, lah ban long plastik, don ong noh kata ka rukom, ne kin jah kriah. Te ki briew ki la trei ki la wan, da ki, namar ka dei ka kam ba donkam tam jong ki. Ka bam ka dei kaba donkam tam, namar ka long ba donkam tam, ki wan lad baroh, ki treilang ryngkat ryngkat, bad ka kam phylla kaba khraw, ka la jia, ha kato. Namar ki la trei baroh baroh, bad ïa kaei ba ki synran ki la mang, ka la long kam. Ki la ïehnoh ïa ka jingbuh, ïa ka jingeh ha khmat da ka jinghikai jong U Jisu. Paralok ba ïeit, ma ngi baroh iwei pa iwei na ngi, ngi don la ki jong ki thong. Nga kwah pyndep ïa kane. Tang ba nga sdang ba pyrkhat, oh, kam long, ngam don pisa, nga don tang kato, nga ïalade ngam don, oh, ym don ba ïarap ïa nga. Lada phi ong kumta baroh, hynrei hap don ka mynsiem shlur, hap don ka mynsiem ïaleh, ngan sa jop, ngan sa ïoh. Te namar kata kane ka dei ka mynsiem kaba ngi dei ban leh ha ka jingim jong ngi, ba kan ym pynduh ïa kito ki jingeh ba ngi buh ha khmat jong ngi. Nga i ha ka jingim jong ngi, ha ka personal life, jingim jong nga teng teng. Kwah ban leh, te ba nga buh da ki jingeh shuwa ban ong. Dei ban ong nga katai. Bad kaba khatduh nga kwah ban ong. Ki synran ki la leit sha U Jisu ban kyrpad ïa u. Ha ka jingïaleh, ha ka thong ba ngi don, ka kam babha kaba ngi mut ban leh, wat klet ïa U Blei. Blei, nga don kane ka thong. Nyngkong bad U Blei. Nga don, nga kwah ban pyndep kane ka kam. Sngewbha synran ma me ïa nga. Nga ngeit ha me Blei, ngan sa jop. Bun ki briew ki jop kumta te. Bun ki briew ki jop kumta. Bun ki hero jong ngi, ki riewshlur jong ngi, ki jop kumta. Kim klet ïa U Blei, kim klet ïa ka jinglong lajong, ki sap ba ki don, ki pyrshang ki leh, ki rai kut, ka mon ba skhem. Bad ki wallam ki briew ruh, bun ruh ki briew ba kloi ban ïarap ïa ngi. Ka shem ka jingim jong nga. Nga shem ba ngam leh marwei. Ki kam ba nga leh, nga jop namar nga ïohi ba ki briew ki trei nang. Nga ai ka jingmut jong nga. Bun kiba ong, he, kata kaba dei, ïa ngi trei, ïalam ïa ngi. Pyndonkam tang ka mynsiem ïalam jong ngi. Tang ka jingshlur jong ngi ban ong ngan leh, ngan jop. Ngi ha ka jingim jong ngi nga i bunsien ngi long negative palat, negative ba long, ym lah, not, phareng mo, I'm not able, oh, no means, oh, this and that. Ngi long negative. Long negative ba lade, oh, kumba nga ba bieit, oh, kumba nga bym don jingstad, oh, kumba nga bym don pisa. Mano ba ong ïa phi, phi don, phi donkam ka lad ba pakat kaba phi don, phi donkam hok ïa kaei ba phi don, ka sap ka talent ki phong, pisa ba ngi don, kane kata ka tiar kata ba ngi don, pyndonkam shuwa ïa kito phi la don. Nangta sa ban lad ïa kiwei, nangta kyrpad ïa U Blei, kyrpad ïa ki lok kiba ai suda, bad phin sa poi sha ka jingjop. Ka dei shi jinghikai ne kwah ban ong namar kata, kwah ban buh ha khmat jong phi ïa lade nga ong. Sngewbha, wat buh da ki jingeh ha khmat jong phi, shuwa ba phin leh ïa kino kino ki kam. Bun ki briew nga ïa ka jingim, nga, ha ka jingim nga la lap. Bun ki briew ki la fail, ong ktien phareng. Kim shym poi sha ka thong. Namar kum ka jingeh. Te la jingeh, kata ka jingeh ka bun eh ha ka jingmut jong ki. Ba khadduh kim pyrshang shuh, kim leh shuh. Ba khadduh kim poi sha ka thong. Shu long malu mala ha ka jingim. Ngai sha U Blei um kwah ba ngin long malu mala. U kwah ba ngin long biang. Long ba. Kata, kata namar kata. Te, nga ai khublei ïa phi namar kata. Nga buh ine i symboh jingpyrkhat. Nga tharai long i pynleh ding. Ba ïa ngi baroh khamtam ïa phi ki khun samla, tang sdang ban khie ka jingim jong phi, ha ka jingleit klas jong phi, ha ka jingpyrshang jong phi ban im, ban ïaid ha ka pyrthei jong basa jong ngi. La bun ki jingeh, lada ngim da dei buh lypa da ki jingeh kumne, ngin poi thong, i shu long ba khadduh, namar ngim lah shu, ngim pyrshang. Te long da shu kai noh ba khadduh, ngim poi shaei shaei ruh namar kata. Te nga pynkut da kaba ong, ngin don ka mynsiem pyrshang. Pyrshang. Phi la don kato ka jingmut, stick. Bat ïa ka, pyrshang, leh ïa ka, wat lad, wat buit, ban ïarap na U Blei, ban ïarap na ki para briew, kata ka thong ka pynpoi ïa ngi sha ka jop. Namar kata nga duwai ha U Blei, ha kane ka step phi ba sngap. Ïa ngi kane la phi sngew kaba ai jingmyntoi ïa phi. To ngi pyrshang ka lah ka ïa, wat nym buh than da kine, da ki jingbymlah, da ki jingeh. Wat nym long than ki negative ïa lade, ïa lade, ïa kiwei ruh phi pynduh jingkyrmen, ai mynsiem. Ai mynsiem lade, ngan lah, ngan jop, kata kein kaba U Blei u kwah ïa ngi. Nga duwai na ka bynta jong phi, to ngi duwai ba kane ka step ka jinghikai niam, ka long ka jinghikai ïa ngi, sngewbha. Wat nym buh ki jingeh ha khmat jong ngi, dei ki jingïaleh ki thong bad kiwei kiwei bynta jong kane ka kam, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Blei Trai Kynrad, khublei shibun na ka bynta kane ka step. Kane na ngi kawei ka mat kaba donkam tam. Bunsien ngi kum ki briew, shuwa ban leh kano kano ka kam, don jingmut, hynrei ngi buh pat da ki jingeh. Kita ki jingeh ki khñiot noh ïa ka jingkwah. Kita ki jingeh ki khñiot noh ïa ka thong jong ngi. Kita ki jingeh pynduh jingkyrmen ïa ngi. Kita ki jingeh ki ïalam ïa ngi ban ong kaei noh, ngam lah, duh jingkyrmen. Bad ba khadduh ngim leh ei, bad dei na kata ka daw ngim roi ka jingim. La ka jingim doh, la ka jingim mynsiem. Nga kyrpad ma Blei, Blei kyrkhu ïa baroh ki paid ba sngap ïa kane ka jinghikai ne. Ai kin ïoh jingmut khamtam ki khun rit jong ngi, ki khun ba sdang samla jong ngi, kiba leit klas, ba pyrshang ban trei kam, ban wad, ban im lashai. Kin ym buh than ïa kine ki jingeh ha khmat, hynrei kin buh ban ka jingkyrmen, ka jingïaleh, ka jingai mynsiem ïa lade da lade, bad ka jingpyrshang. Men Blei me kyrkhu kyrdoh ïa ki, me kyrkhu ïa ngi. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ka jingthoh babha phin leh bad ïaineh ha kata ka jingïaleh.